Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Khubor pi parolak bara hakani Khubor ni pedang sobhai pi syakimat Bakongsan Jong Taïew. Bat mga staff ni Eldakar bat ki Khubor kilong kumnya. Kakunhun kinongnya kali kamai Torres ke jela ki badan hapo ke shetri Jong ko all khasi Meghalaya Torres Taxi Association AKMTTA ha ka khandai terek unailor arjar apsau kelas dang ya ka Taïew jingeki da ka basi lamayong ha ki kali kamai ne ka Black Flag Week ka banne hado ka khatsau terek unailor arjar apsau kene ka jingeki bansi lamayong ha ki kali ka de karai ka bana kalyang ka AKMTTA kalashim ha ka 100 terek unailor arjar apsau bat kene ka jingeki kelas dang Nado appointment step Jong ka khandai terek ha ki thain khandai lat but shekiwe ki jaka ki badon markhap but ka socialong but ha ki ki district ru komjo balong ba ha ka ni ka Taïew si lamayong kan omdon setya kanu ka jingsangye kamai kali ne khang ya ki kali ki bawan na bar ka jela hendrai kan yai bet kumba julong manla kasngi habayo bunya kran baru president ka AKMTTA uba rikaldas Darling long ba kajingshim Jong ka seng ya kene ka sinjam ha kene ka kinti ka bementa kadang datang kajing sedang Jong ka jingeki jongki pan pini sya ka sarkar jela ya ka jing ngap menti Jong ka holor ki jing dawa Jong ka kinhon ban perking no ya ki kali kamai Torres ki bawan na bar ka jela ban kamai saho syapo kani ka jela khnam ba ki kali kamai Torres ki banapo ka jela kinyo ban kamai bah Shushu ulong ba ka sarkar haduk menta kadang yai ngap menti bat kampat pha satya ya kanu ka jingtho ban aya ka jubab ka ba nakaliang ka kinhon kala dawa kumta ka kinhon kala dawa ba haswa ban kot ka khatsau turek ka sarkar ka de ban khot yak ranyaki balada ja ba ka sarkar kam ngap ya ka jing dawa nakaliang ka kinhon kan sa shong perkhat ban chimno dakiwei pat kisinjam U President ka Voice of the People's Party uba Arden Miller Basayomot ulong ba ka MLA scheme kam day kanong kinti Jong MLA na markata uhab ban ailot syakipad ba yakini ki kintien ulapan pau haba ajingkran ha ka jingyalang sam scheme UMLA ka Maulai constituency uba Bright Starwell marbanyang kabalalong ha Maulai nonglom ulai tho ba kasing VPP kalada pha da ka jingtho syaki MLA bakin tray kam hok ya ke MLA scheme habashit habashai kasngi but hakate kasngi kaseng kelas ngo kemen haba UMLA Kamaulai constituency ula pendap hok bansam syaki palba ha kawe ka jingja ka belaja ha ka shpau terek unai lor arjar apsau arteli ki dukan ki badan hapdeng ka sornong po kila shop rong tu ha ki runar ki bam tep satya ki blayo banrong ya ke pisa bat pen pradus monru ya ki tiar kitar ki badan hapo Jong kitay ki dukan kawai na kitay ki dukan kabla shop rong tu ha ki runar kedai kabla tip kerteng kum ka moonlight studio karba kawai pat kedai ka dukan de marba mardi bat kiwe de kitiar khutia mutia ki bala long try da ututamia katkum ka Khubor bala yolum lai tho ba ki runar ki prong tu ya kitay ki artli ki dukan ha ka por shiteng snya Jong ka shpau terek unailor arjar apsau da ka bakendang jubor ya ki jing khangnar leni ki shatta Jong ki te ki dukan ban yo banrong ya ke pisa ka blabu hapo ka te ki dukan di marba mardi kad ba ya ki tiar kitar Jong ka te ka moonlight studio ki te ki runar ke la shupen pra dusman halor ke ne ka jingja ki try Jong ki te ki dukan ha ka te ke sngi ki la let ban bu no da ki i jahar hathanat nong po bat nakaliang ki bor puletru mar ki lawan ban pelong ya ke jing toket ban lap din ban yokem ya ki runar ki bodon kti ha ka ne ka kam ha ka we ka jingja ka blaja ha ka miet Jong ka khandai terek unai lor arjar apsau ha kan streets ha ka ba la ka no ba we unong nya taxi ula thmu ban thobor jubor ya ka we ka khna samla ha ba yo ban yakran khambnya ban ukpa Jong ka ne ka khna ya ubala bu kerteng no ulai tho kani ka jingja kalaja ha ka khandai terek unai lor arjar apsau ha ka por kumba nyo baje ye ha ka ba ka khun kin thei jong u ka badang arhwe snam ka karta kan ba ka dangwan phai na ka jaka bala kalashang da ka kali kamai na raino
banlet syakashnong bakasa. Henry, onda kalapoi hakan chestris, haka jaka ka bakamdom bat long klau. Lakeno ba uniu nong ya kali kamai ula pensange ya ka kali jong u da ka boong ba unap sai kiwi pat kinong syong kali tang shipang. Henry hadien kat tu kat ni pori kani ka samla kala sngo pher ya ka ta ka rukom le jong uniu nong ya kali. Kumta kala persyang banmi Henry kat ba kadang mut banmi napo katika kali ula bat nadien bat temu bantanya ka syaklau banle yaki kam sniu. Shushu ukpa jong ketika samla ulai turu baka kon jong u ha kani kapor kalai konting e banlat nakikti jong u reu bamman bat hakum kani kapor kala tare ya kakti shamadan bat kalayo bantam ya umau hakaba ha kani kapor kalayo bantiet ya ute ubriu nakibenta jong kakli bat ute ubriu ula kolon hamadan bat markom tahi kalayo banpet bak nakate kejaka Uteu kupa ulai toru baka konjong u masin yo pet nakate ke jaka kelari hakawe pat ke jaka ke bakinja bat bamdon meno bayo i. Henry hakum kate kapor uteu rius niu ulawan swat biang yaka sya kate ke jaka bakari bat uklam lap shu satya yaka kumta ulalet no sya kate ke jaka ke ba pelong ya kate ke samla bakan yo balit pai sok shiyem ula pentip ru ba hadien kate ke jingja nakaliang kibayi ngasem jong kani kasamla ha kani hi kajo kamit klalit banbu da ka ijahar hathana laban Henry la kano pat ba nakaliang kipulit lingba uwe officer sub inspector SI ubadon ha kani kapor ula kentat ban pediang ya ka jing ujor ijahar kalblami katmak tien hapdeng kini ki arken hon bat kadai ha ka step jong kasngi kababut bakin sayalet banbu no pat da ka ijahar hathanat sadar nakaliang kupa ketika kena ula penram jori yakum kani ka jingja badawa nakibor jong kaan bakan shimkhia haka bantuet yaute urius new kidukot jong ka seng hinyo trap youth council HYC sengkme hapo ko jingyalam u president uba roy ku parsenram kilawan banra plakat hakmat ka phalau jong ka shillong press club ban penpau ya ka jing persha halor ka jing thmu jong ka seng shetnyam hindu या कबलाटिप कुम का गाँव दुहाच स्थापना भारत यात्रा बन पिल्लोंग या कजिंग याद पजबा बन परशा या कजिंग और डॉमसी कबठमू बन पिल्लोंग हा का आतरिक उबनाई रिसाव आरजा आपसाव की दुखात के HYC की बदन पलट आप होंगुट किलावन पोई हाशलोंग प्रेस क्लब हा का पोर खात आर बजे शिटेंगसंगी जोंग का खात आर तरिक unailor arja afsaw shwa ban poi kakunhon banyala persha bom domsi kablabu hakapor shibaje janmit kumjoru nakaliang ki pulet ki blayo jingtep halor kateke jingja kilawan mi hakateke jaka khnang bakanum mi kano ka jinghuri hura hapdeng kini ki arkan hon ka jing saphriang jong ka we ka dorki ha ki rensan social media kabla paw halor ka jingsha thombor jong we khunarit ha ki katu kaningot ki khna bila suba bakila bandai hapdeng kajo kasnam katkom ki jing suba lakno bakane ka jingja kalaja ya we khna jong school St Anthony's Higher Secondary School Shillong hakaba ha ka dorki la sakhi baki khna ki bathombor ya uniu khna kila pha yu bando ya ka juti jong we na padeng kinia But kalabut sa kajing sho bajing dat yaw ni ulanot ubadan marway hapdeng kajing sha kerkut haki kat tu kaningut kikena habobot din halor kani kajing keno but habayo banyakran ban u principal jong ka school St Anthony's Higher Secondary School Shillong nakaliang u father Anthony Kharkongor ulong babo uru uladap da kajing lingo hadin kajing yu ya kadurki kabala sapriang namarba ha ka nyautrek unailor arja apsaw kladon ka jingya ko final jong ka inter school basketball tournament ya ka bala penya da ka Don Bosco ha ka ba ha ka ni ka jingya ko la khot sngo bha ya ki school ba pher ki badon hopo ka ni ka nong ba banwan ya shem benta ha ka ban pit kai ya ka jingya khun Henry kat ba ka jingya le kai ka dang yad u father Anthony ulai tho baulayo jingtep Bakladon ke jingya sho shadian jong kamadan Henry ki deitang ki khna ki badang ret ban haba persyang banwa jingtep halor kani om shem natep
kide ki khna school jong no na marwa ha ka ni kisngi kila don bon ngot ki khna school ki balayowan banyi shemanta ha ka te kisngi na kaliang ki pulet mario jingtep halor ka ni ka jingja kila let sha ka te ka jaka but kila ra no yakini ki khna shathanat na ka benta ban penlong ya ka jing toket but ki pulet kila khodru ya ki kimi ki khpa jong baro ki khna ki bodon kti ha ka ni ka jing ya sho shushu ufada Anthony ulaito ba masin yo I yakate ka dorki kabala saprang keleng keleng ulalet ban kili but wat yaki khna ki bede ki garo but bangali ki bala pau ha ka dorki henry umlap satya ki bakinde na po ka school te paralok da ki to ki khubor ngila poino shaka bukut kat hado banginde syam byang ha ka wei pat ka tayo ni ai khuble ya ka por jong pi khuble shibor